Kani gadega pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Kini ki arngot kirang ba ki belai kendo ikinong patai kubor ne kasngi. Ka kan reo treng Urisa wa Shillong Praslam ki kan top you associate technology jang ka kan hon Clean Energy Access Network unitin akhare bat COO jang ka Envo Business Solution Private Limited Fazal Ilahi. Ki balawan cekning nong ba Shillong banyalap halor ka jingdon kam banura ya ka rukam shet rukam teu ha ka rukam ka bakuat basuba kata da ka bapanukam da ki kenja boarding ki balan na ka jing penmi ya kal air ka baca clear na lor ka jing penukam da ka gas ha ka bashet bateu ki ne ki re shampang kilong ba ki pat ba khamtam ki tu ki bawan na kilong yang bedok komjo ki tu ki bodan haulan jang ka below poverty line watla ki yo ya ka scheme ka badang supun trekam thamai da ka sarkar pleng pan ai gas connection ki pat ba ki bodong khlam jing sio Henry kamlong pat iki ki pasong bantiet ya gas cylinder manu banai hakadon rus pa tingka kumta bon naki ki phai khmat no siki wei pat ki la kranti haka set katiu bat bon naki ki phai khmat biang sakar kom set haka por menchwa naka ba ponokam de ki tepei bat kane ka wara ik jing pangi ba bon jan bat bon ro ki du ei ya jing em jongki kumta lengba ka kan hon Clean Energy Access Network ne ya ka balatep lengkot kum ka clean kane ka kan hon ka kan tu ya ka sarkar bar ki kan hon Tremon Sobha bakin pasutho iki ba halor kani ka benta bat khamtam ka sarkar kare ban place da ki wei par ki lat klenti na ka benta ki nong snong da ka ba phai khmat ro si ki kor ki boarding start kani ka jogmenta da ka ba pon kam ro da ki boarding ki bala ban penmi leng ba kasngi. So this is in the backdrop of one of the international event we are conducting in New Delhi on 24th and 25th of October, that is India Clean Cooking Forum. It's the 5th edition. It was started back in 2013. Every year government and different company come together, and also the end user and the manufacturer of cook stores come together and discuss what are the problems this cook stores industry is facing or what are the opportunities in this sector. When we talk about cook stores, we just see like it's a chula, either mud chula or something, but there is lot of apart from that improved cook stores with upgradation in technology. The इमिशन जो धुआं निकलता है वो कम होता है उसको चिमनी रहता है उसको पंखा भी लगाता है इट्स कॉल्ड फोर्स ड्राफ्ट टेक्नोलॉजी सो दे कैन टेक द एयर एंड ब्लो इट आउटसाइड द हाउस सो घर में धुआं नहीं होगा सो दिस सम आर द टेक्नोलॉजीज अवेलेबल इन द मार्केट